Hadin bagi arpo tuli ki somil ni kita ki kharkhana oding ki balatri kambi anya pok sinong ki thau ki baha pok thanjirang yak balawan raru yak jimpenjat yak memariang lengba ka jingpom pathari ki dieng hakate ka than da ka bashim kubu ki barjala ban ri tengen ru akrteng jing trasinong ka khasil satun district council kan sapha ban jureb ban lab yak jingsisa kuman sikudo shulongmi lukurwa ka tiar ka jain ka shitarik banai risau klawan rai ka khubor holo ka jingsa khangtala no ki arpo tuli ki kharkhana oding ha ka thanjirang ya kabala long try de bar jala ki badai na ka jala asam habai krembot chief executive member ka khasil satramos district council ba titus welkhain ulong bala da ka don shisha ka jingle badami de ki briu jong ka dong ka than hajirang ka council kan sapha de ki enforcement ban lit toket ban lab halo ka jingkam bale badami de ki briu lo jong nakaliang ka jonga man ngala khot ki officer nakaliang jong ka forest department ka lius ka bangidon mangi sya ka tu ka than ki dei ki furniture unit te kanrei kum ba pau pat lang ba ki khubor ka de ki somil te kita hi kala long be an te yakini ki somil pat banik khang ka de ka state government mar ka NOC ka bangi ai ngi nang ni ka de ha ba ki apply ka de be ka furniture unit ngimla ban ai NOC ka somil te na ta ka daw ngaso ba ai jingmut ba ya ka sarkar hi ba ka de ban lei halo kini ki karkhana be an ki ba de ki somil ba be an kadi ka kamram jong state forest department pi hab abai ba kani nakaliang ka jongi ka bangi haban le ka long ba kini ki furniture unit ngam ong ki somil mo nakaliang jongi ai tang ya ka NOC jong ki furniture unit ki ba apply hang ni kidi ki khasi ki baro ki ba apply kidi ki khasi ka kerteng khasi bar ki da yo ru ya ka jing recommend nau rang ba snong tela da fi ong pat ba panyai da ki khar kata kamut kini ki khasi ki bala le benami dengan tharai ka benami ak umbakadon ka haban le la ka jong ka benta nakaliang ki bor ba dei pej ban implement ni kani ban nakaliang ka jom ngi pat ka ba ngi haban le ban check kum nakapo ka trade department ba la dalap ba kini ki furniture unit la panyai da ki barjala kata kamut kin hab apply ya ka trading license